Ki paidbah nongshong shnong ka Umskun kaba hap ha ka Umling Community and Rural Development Block ki la hap ban mad ïa ka jingeh kaba khraw ha ka leit ka wan bad ka kit ka bah, tang namar ba katei ka shnong ka la mad ïa ka jingshlei um ha ka lynti ïaid ka jong ki, kaban pynïasnoh bad ka surok bah National Highway 6. Kumba la sakhi ha ka jingjurip da u nongthoh khubor, la lap ba ka surok lane ka lynti ïaid kaban pynïasnoh sha katei ka shnong Umskun napoh ka surok bah ka la shah ktah ha ka jingshlei um, tad haduh ba ka la buh jingeh bad ka jingma kaba khraw ïa ki paid nongshong shnong ban jam lynti lyngba ka um kaba la tap ïa ka lynti ïaid sha kane ka shnong. Kane ka por nga pynpaw ïa ka jingeh kaba ngi kum ki nongshong shnong ïakynduh ha kane ka jaka, ïa kane ka surok shnong ka jong ngi. Te ngi la mad ïa shibun bah ki jingeh ki jingjynjar ngi kum ki nongshong shnong, naduh ki khyllung ki khynnah, ki kynthei ki rangbah, haba ki leit sha ki ïew sha ki hat ban thied ki tiar bam ki tiar dih ki jong ki. Halor jong kane ka jingjia, jong kane ka jingdap jong kane ka um ha kane ka surok ka jong ngi, lada ngam bakla ka la dap la kumba 100 lane 150 meter. Bad ka um ka jylliew ka poi haduh ha Nongkhohsiew ne ha Syngkai. Te na ka liang ka jong nga kum u rangbah shnong nga pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw ba nga ïohi hi da lade ïa ka jingeh kaba ki nongshong shnong ki jong nga ki ïakynduh ha kane ka step bad naduh mynnin ter ter hi ba u khaw ki ïakit ki hap ban ïaid lyngba kane, namar ym don lad na wei ban ïaid ban poi sha shnong sha thaw. Bad kumjuh ruh ïa ki khyllung ki khynnah. Ka jingdap um ha kane ka lynti ka la buh jingeh ruh wat ïa kito kiba pang kiba shitom, kiba donkam kyrkieh ïa ka jingleit shah sumar, ha kaba wat ka kali kit nongpang kam shym la lah shuh ban jam na kane ka lynti ban leit shaw lane leit buh nongpang. Mynne mynstep don iwei i longkmie iba shitom, te ngi la phone ïa ka ambulance ba ka hap ban leit shaw. Te hadien ba u driver u la wan dang step hangne, u la lap ïa ka jinglong jingman jong kane ka lynti hangne. Te na ka liang ka jong u um banse, u hap ban phone biang sa shisien sha shnong ban pyntip ba um lait lynti halor ka jingdap jong kane ka um, halor ka jingbym clear bha lane bym ïaid bha ka um na utei u humpait jong ka main road surok bah hangtei. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong nga pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw ha kane ka sngi, ha kane ka step kaba mynta, ba na ka liang ki paidbah nongshong shnong jong nga ki mad ïa kum kane ka jingeh ka jingjynjar. Ka jingkyrpad ka jong nga mynta ka long ïa ka sorkar, naduh une u humpait u bym clear, te nangta ïa ka PWD road ba kin shim khia lem ïa kane ka jingeh ka jingjynjar ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ba ïa u MLA jong ngi, ngi kyrpad ba in shim khia lem ha kaba ïadei bad kane ka jingeh kaba ngi kum ki paidbah nongshong shnong ïakynduh. Namar ba nga ngeit skhem lyngba ka jingïarap ka jong ki, ngi kum ki nongshong shnong ngin ïoh ïa kata ka jingsuk.